Nakaliang jong ka sports club jong ka snong jongi misno ban petip cepi ki ba ri football baro ki baju kersan ngi na sport ba ngilahap pan pensange to swai kini ki kai first semi final kapanlong lasai ka singi kadaw kolong ba kajinghap jur jong slap kala penlong ru kini kamadan ba si kan keti kan lang bat kan penlong lu ikipai ba nawan pekai makin sunghat nawan pekai bat lesilar ni penlong gin gijingila kai ru kan dumlong gijingila kai kan kenap de lor takan rim na kabenta ka jing bahalang jong baro ya kan gijingila kai football kabadi ka first semi final kabanyele apdeng ka MLP football club Persha ya ka Nyawasa football club na Janta Hills la pensange no shwa bat ya ka semi final ka ba aru ka banlong ha ka terik kata ka de ka si monde apdeng ka Seven Brothers football club Persha ya ka Kli Mauli football club ya ka niru la pensange no shwa te ya ka jing penlong biang ya ka semi final jong kidiki boro art ligi team kabade la shay ka si bat la terik ngin sa penpenah ka way pat kapor limba jong ki news kadang bangin la bat penlong kini football ka kinap ni penlong bay ha kapor maka mariang ka aila bat ka bau slap unduna le se kerman skam ma kini tayo ki batwan ngin sa penpenah limba jong ki news channel ini siubat panmap na ki pat ba maro ha ka bangila penpenah pat ba kani makan dan kecing lihat football, nrai nak daw jo kecing hap juru jong slap, ngilap pensange cua, kubish boni pi barok.